Kani ka Akashwani Shillong ka khubor ban puliro Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor menta ka step ka life ho tari ujiliw kilong. Pentip umintri kambari ka India u Dr. S. Jaishankar ba kamlong gabala bandon ka jingere ka babiyang bat ka Pakistan limbat ka Pakistan ka wengshwa ya ka rukom trikam ka balong penban kumakkintiyo ya kikamle no haki jaka kapun. Rai ka Butcher Association of Meghalaya bandebiang ya kadok masi nadu ka laiterik jong banay banwan. Rai ka Khas Hills Autonomous District Council ni KHEDC ban pintrikam no da ka jingsiw online ya ka professional tax but tho ka HYC Soyong Circle siya ka Deputy Commissioner East Khas Hills District ban khang ya ki khilung khna ban simbenta ha ki campaign na ka benta ki election jong ki MDC ban MP ka ban Salong. Ka khubor ka babanya u Menteri Kambari ke India u Dr. S. Jaishankar u bolong u loong ba kamlong ka bala bandon ka jingede ka babiyang bat ka Pakistan limda ka Pakistan ka wengshwa ya ka rukom trekam ka balong penman ku makintiw ya ki kamleno ha ki jaka kapun. Habakren ha ki nong tho khubor halor ka jingdap khandai snem ka sokar pedeng balayalam da u Narendra Modi ha New Delhi u Menteri u loong shu ba ke India kan ailat baki kamle no kinlong kenong rim jong ke jingakren bar ke Pakistan. Habakren halor ke jingede ke Pakistan ba ke Canada, umintri ulakin no ba ikumba kene ke jingede ke long penban tang banyo vote ha ke por election. Ka Joint Commission kebasan halor ke bilateral cooperation hapadeng ke India bat ke Philippines kalalong hinan kesngi hanong ba New Delhi. Hagani kesngi nakaliang umintri katnat External Affairs jongkari u Dr. S. Jaishankar ulapriang sngobha ya u Foreign Affairs Secretary jongkari Philippines u Enrique Manalo bat ulapan paru ya ke jingero halor ke jingkloy ke jong u banya trelang na ke bentaban penkiu ya kini ki ari. U Dr. S. Jaishankar ulapan paru ya ke jing sngkomen Banak ni kejingelang kan mi sibun kejimentoy lakalong ha ka khayi ka pateng ne ha ka jinge songthu jimut ha padeng kini kiri bat kiwe de kejimentoy. Kinong di do masi ha ka jela ki bahap hapo ka shatri jong ka Butchers Association of Meghalaya kilarai bande biang ya ka do masi nado ka laiterik jong ubanay banwan. Ya kani la pentip da President ka Butchers Association of Meghalaya upa Esron Marwen ubalaya thu bana ya kani karai lashim hadin ka jingelang jong kinong di do masi kiban na yodo maulai lembat na kiwe ki benta jong nongba shilong bat ki khapsor uba Marwen ulaya thu ru ba ka jing shimrai ka jong ki ban plebyang ya ki dukan di do masi ka long hadin ba ka sorka jela kalate lakam ya ki tu ki jaka ki badon ya ka jimpang lumpy skin disease shushu ka Butcher Association of Meghalaya kalakin turu ya ki patba bakin sedang menthet do masi biang. Ka Eid ul Azha ka badai ka lenyam jong kipat rumit Muslim larakhi da ka jingshong kun bat ka jingshong khia ha kari borok ka wei hinan kesngi. Kipat rumit Muslim kila pelong ya ki Eid namaz ne jingduai ha ki Eid ga bat mos ha ka por minstep bat hadin kata kila ai khublai Eid hapadeng paramaki. Hanong ba New Delhi ki jingle nyam Eid ki bahe kila long ha jama masjid Fatehpuri Mosque bat sahi ijam. Haba ajing kran ha kani kesngi ki imam ki balayalam ya ki jingduai ki lakentu ya ki patba bakin syongsuk syongsan bat ban rakhi ya kani kesngi da kemensim jong ke jinglong shiparam. Uwei usamla ula syakim no ha ki pulit hadin ke jing tuet ha ka bayade bat ke jing penjulor ya ki korbo pisa lani ki automated dalam mesin ni ATM ha ke leng ki jaka ha u kerwa khubor ha ka sengi palai ki pulit ki layethu ba utei bala syakim ha ka sengi balang ula rengkti ban penjulor ya sautli ki kor ATM ha madarting laim khra renja bat laban la ongru ba ke jingdu na kate ke jing penjulor ya ki kor ATM kala kot palat ya ka sipau lak tingka na kalian ki pulit kila yoru ban kurup ya ki jan kapla bat ka shetri ba utei ubreu la penongkam ha ka por ba ula penjulor ya ki te ki kor ATM ka jing penjulor ya kini ki kor ATM kalong na kabenta ban lute pisa bat lale ya kini ki kambian ha ka por badang ya ki kenta penlip boarding laong ki pulin kani gede ka Akashwani Shillong ka balam shepi ya ka khubor
Ka Khasi Hills Autonomous District Council ne KHEDC ha kasni balang jong katayo kalaray ban pentrekam no da ka jingsiw online ya ka professional tax. Ya ka nila pentip da Chief Executive Member ni CM ka KHEDC uba pinyat SM haba jubab halor ka motion balawanra ha kasni penkut no ya ka dorbar liyor jong ka council. Ka KHEDC kalayo lumpalat sipo kulor tingka ka professional tax ha ka sisnem. Uba penyat SM ulay itu baka jing petrekam ya kani karukom siu batmai kanyarap shikadai bante lakam ya kajinglai tu kajina bat kirmen bakani kanyarap banang kentiu ya kajingyolum ya ka professional tax ya ka arpo klotingka ha ka sisnem. Nalor kani ula pentip ru baka executive committee kan sakot mardor ya kajingyalang jong katanat nakabenda ban pentrekam no ya kani karukom trekam batmai. Katkum kajingong jong u ka council ka don jingthmuru ban penokam no daki kor komputer ha ka babu jing khen jing dia jong baro kitna pinni pisa jong ka council. Ban penpau ya ka jing sokhya halor ka jing simbenta ki khilung ki khina ha ki campaign jong ka assembly election ka badang sudap longshen ka hinyaw trap youth council ni HYC Soyang Circle kala tho sya ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ban khang ya ki khilung ki khina ban simbenta ha ki campaign na ka benta ka MDC but MP election ka ban salong. Ka HYC Soyang Circle kala ajing mut ba ka deputy commissioner ka deban ajing tho sabaro kiseng san perthei lemba chekik me kikpa bat shakinong pinya shnong ha East Khasi Hills district bakinum sha ya kikhilong kikhna bakin chimbenta ha gjialang san hima sima khlang bakanum dan kano kano ka chingpen khen ya ka hok ka jongki. Ka HYC kalapin kamao badang siyan ha ki election jong kasoyong kiseng san perthei kikme kikpa bat kinong pinyasnong kilasya ya kikhilong kikhna ban simbenta ha ki campaign ban rally jong ka election ban layo iru balapha ya ki ban pinbernya ya kipat ba dagi jingshan. Ki pulit ka anti-narcotic task force jong ka East Khasi Hills district ha ka janmit jong ka sngibalang kilayo ban kemno ya laingut ki suba nong khayidrok ki bakanthop ya ka way kalong kumen na Nongrim Hills Shillong. Na kini ki brew ki pulit kilayo ban kurup ya udrok heroin ubakhya kumba shispa khatsaw 0.9 gram ubala thep bat bure bha ha ki shifot li ki sinduk sabon. Nalor kani layo ru ya ka way ka scooty ka badan ya register number ML05P in rew khandai saw lightly ki mobile phone ka way ka passbook ka badai jong way na pedeng kita ki laingot bat ka way ka plam. Kajing tokit ya kini ki brio ganang ya syakmat na kabenta ban lap dian shu ya ki wepat ki bedong keti ha kani ka kam bat kumjuru halor kajing thumu ban pin sapryang ya udrok syakeleng ki bentam. Ka Khasi Students Union KSU kala bo jingkali halor ka jingbomla ka sarkar jilla ban pentre kam ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act arajar khatn riu ka ban pet ya ka rung kami jong ki bar jilla sya ka jilla Meghalaya. O President jong ka seng KSU uba Lambok Starwell Marngar habakran bat kilap thai kubor ulaong ba umtip laja ayu ya ka MRSSA. Une o President jong ka KSU ulay thodu baka sarkar jilla kala pentik na bakan bu ya ke entry point ho umling hariboy district ban pet perman ya ke jurung bean jong ki bar jilla sya ka jilla hande ka basngo thomlapat kolong bakane ke entry point ka badan ho umling kala kala sya ka COVID testing center lakin tho uba Lambok Sarwell Marngar. Haswaban pengkut ya khubor sesien kimat bakongsan pentep Menteri Kambari ke India u Dr. S. Jaishankar bakamlong ka bala bandon ke jingede ke babiang bar ka Pakistan limda ka Pakistan ka weng shwai ya ka rukom trikam ka balong penban ku makentiu ya ki kamle no ha ki jaka khaput rai ka butcha Association of Meghalaya ban debiang ya ka do masi na do ka laitrik jong u banai ban wan rai ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pentrikam no ya ka jingsiu online ya ka professional but talk ka HYC Soyang Circle siya ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ban khang ya ki kilong khna ban simbenta ha ki campaign na ka benta ki election but kato ka khubor kalakut ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong but sakhandiat pon min se so but ka Delhi station नमस्कार आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार प्रभात।